Hato phi tip ka kyrteng jong kitei ki dieng? Hato phi tip ïa ka kyrteng jong kitei ki dieng? Do you know the names of those trees? Do you know the name of those trees? Em, ngam tip ïa ka kyrteng jong ki. No, I don't know their names. Em, ngam tip ïa ka kyrteng jong ki. No, I don't know their names. Katei ka ïing ka long kaba jrong bha. That house is very tall. Katei ka ïing ka long kaba jrong bha. That house is very tall. Ki jaka ki long kiba itynnad shaba palat. The places are extremely beautiful. Ki jaka ki long kiba itynnad shaba palat. The places are extremely beautiful. Nga kwah ban leit biang shatei. Once again, I want to go there. Nga kwah ban leit biang shatei. Once again, I want to go there. Tangba phim pat lait por re, em? But you are not free yet, right? Tangba phim pat lait por re, em? But you are not free yet, right?